Kesenjok kinoy lam niam bapir kerilum khasi jantia ka khasi jantia Church Leaders Forum. Kalau ong bagajing temu penlong ya ke rally banyalap persya ke jing ot bat bam dok Masi ha ka artarik risau arja arpsau ka wanra ke jing so khia ya ki Nongshong Shnong ke jela. Ka forum lingba ka Kyrwoh na Dr. E.H. Karkongor Secretary kalau ong bagajing lek ban khang bam dok Masi ke dei syabar ke jela Meghalaya bat kalong persya ya ke rukom im ya ke rukom bam ne keriti dustur ki Nongshong Shnong ke jela. Kini kijing persang kin wanra ka jing soye per jinget ka jingbam shania bat ka jingbam so thu jingmut ki bala ban lam sha ka bom don shu ka shong sok shong sngan ka yo ha ka perthai ki kado bakri India ka wan basa ka jing penmi dok Masi bat ha Meghalaya bat ki we ki jela ba marjan ka kamri bat od dok Masi ka de ka kam ka ba pen im jaya ki Nongshong Shnong nalor ba ka de ru ka kam bam jongki kumta ka sarkar jella bat sarkar India ki dei ban sngotu ba kum kini ki jat jingelap ki khata ru ya ka yo ka kot la ong ka forum ka balaken tu yo menteri rangba ka jella Meghalaya u konrad ki sangma bat ka sarkar ban shim ki sen jam ki banyada na kum kini ki jingelap bat kentiu daki kam jinget ki riti dustur ki kam lek kemen ki bayahap ha ka ni ka yom senrai ha ka jella Meghalaya Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya